Hublai yapi baro. Kapang kapangan keren hapi menta kalong. Pikwa na ban sneng ya kiway. Ko para bangeng bat para lok baro. Ngi baro ngi kwa ban sneng ban kraw. Ban pen i ya ke jing dunam jing bakla kiway. Kaktin ublay kahikai yangi bashwa ban sneng ya kiway ngi day nungkong ban pen bet yala ke jing bakla la jong. Ya kane bun sin ngi le klat. Bat haba kiway ki pen i ya ke jing duna jongi bun sin ngi dom. Kane ka pen i bangi ting ban puson ban pet bat ngim kwa ban pen bet yala ke jing la jong. Namar ban pen bet yala ke jing bakdor kawan ra sibun ke jing pang jing jenjar namar ngiso tenat hiru ban le ya kita. Na kane kadaw ngim kwa ba kiway kin pen bet neba ngin pen bet yala ki jing duna jongi. Kaktin ublay kahikai mar khongpong ya ke jing long jongi. Ka kitab u Ezekiel kalenong kabalay pulay kadkhot nyew hadu bakandai. Ka kentu yangi baro ba ngiday ban kela bamun bat no ka jing kababaha knang bangin yo ka jing ma bat ka jing na ublay. Ngiday ban kan mauru ya kane ka jing jong ublay ka kham kraw bania kipom bangi lale. Catechism of the Catholic Church CCC Harajar Kandai Puway Lucas San Dekot Lai Puar Tuwat penslam syu ban kela bamut batu imbhano nadu menta kasngi knang ba phindup la ban yalam ya kiweru sya kalanti ka jingai ublay. Lada philala ban le kumne phinlong ki bakhlain bor bha ban sneng ban kraw ya kiway. Lada ngi sneng ya kiway taki ten bat ki jing babha jongka ka kham sei so bania kaba ngi syukran tang da ka kten badia la depan ngi langkar. Haka Gospel of Matthews kalanong bakat pra kadkhot balay hadu bashho. Ujisu hikai yangi kumno bangiday banias neng markeliang. Habang abuson ya kane kajing hikai kamdon kajing long kinong yalam jong kabalang jong kaspasnem bakhan riu. Na kane kadaw kami kajing pan kibalang hadu palat sa pusan hajar teli kibalang hadu menta. Kakot niam ba ka Catechism of the Catholic Church ka number prospa kanyo ka kren syai ba ka daw ka jing mi kibalang na kabalang Katolik bau Jisu ulaseng Matthews kan riu kat pra hadu kat kandai ka keno ya baro aliang mamla maki kelaklet ba kidai kibriu kisngau ba kidai kibahok bat kabadai baro kadba kiperkhan bat kikren. Shti benengkong jong Yohanes kalenong benengkong kadkhot kabapra hadu basipho. Kane kabalaja kadai da kajing bishni uksud balawan ra ya kajing yam ha kaperthai bat kitu kibayadai lok bat kilamat ya kata. Kitab jing stan ar dekot ar pusau. Ka Catechism of the Catholic Church praspa kanyo ka kran syusyu ba habadon kipop kadon ru kajing ya pat ya pra kijing hikai bakla bat kiway. Henry pan habadon kajing hong kan sadon kajing sum bat kajing ya teli. Ka Catechism of the Catholic Church praspa ar puway kasneng yangi baladangi kwa banwan ra
ki jing ya tali ngidai ban pen thama yala ka jing em la jong bat long no kinong but basisha om dai shu ki ba asap bat ki wei bat kelenti ban wan ra jing ya tali lang ka wei u Jisu u ong balada phi ko ngu yao ban sem jong u blei tu jen rat no yao jen thung ba ukpa shem la thung Matthews khat san khot khat lai wei ta u jing thung ba u blei shem la thung kine ken ki jing thung uk sui ki jing thung ka jing penyap beriu ka jing klem ki kam aurea ka jing melen bantu ka jing thok syukur bar ka jing that rong ne ka jing pen le ran ya ki wei Matthews khasan khon khat khandai ublei ukontu ya phi baro ya ngi baro kinong yalam tu weng shiwa ya kini ki jing sneu badon ha ga do nut bat jing perkhat jong phi nangta pinsala banwat kila kelenti rengkat ka jing yarap ublei komno ban penia teli biang sasisen balai ublei ukontu yangi banle yakane namar u Jisu udwai na kabanta ka jing ya teli kawe ngam duai tang na kabanta jongki Henry na kabanta jongki turu ki banget hanga da ka jing yalap jongki ngaduai bakin dup yalong kawe kupa tukin yalong kawe hangi kumba milong hanga bat nga hame ba kaperthai kandup ngai badai mame ubala pha yanga ngala ai haki ya kaju kaburam kaba mila ai hanga khnang bakin dup yalong kawe kumba long mangi nga haki bat me hanga bakin dup long janai kawe bat ba kaperthai kandup tip badai mame ubala pha yanga bat mame bat bami e yaki kumba mi e yanga kupa mila ai yaki hanga bat ngakwa bakin yadon rengkat bat nga hangta habangadon bakin dup yo i ya kaburom jonga kaba mila ai hanga naba mila e yanga shua ba enthau ya kaperthai Yohanes khanyo khot arphau hado arphau sao kublai shibun ublai ngurkhu kurdo epi baro